megalayapost.news. Hagaturing program jong nomi khmat kanong po konsuensi ba merabon sim yulayo banit yukjat hakasnong umling lambrang ban singap yekjing e bat kijing dan kam jong kinong shnong katei kijing le yukjat jong MLA katei kisnong klalong ru ka kabu ka bakraw na gabanta kinong shnong akba kilayo ban pesingo hau MLA yekjing e bat kijing dan kam nadu ki kunhon jong kilong kmi kisamla bat kumju ru kinong lam shnong kilayo ban penpau hau kumba kisnong bat kinong shnong kidan ban pesingap kijing yo ban le yukjat jong MLA katei kisnong Kelalong ru kejingkerku ke bakraw na benta kesnong umling lambrang wat khamtam mi gipat dunge jeng balang snong presbyterian hakaba na keleng MLA ulak play pai ba no ya ke toilet jeng te balang snong ke bala sna pendep ling ba skim SRWP hak jinglut ke balang silak tengka barang juga si lo ayo ban IT ru ya ke work order sakaba silak tengka na ke skim SRWP na ke benta ban sna pen internet susu ya ke toilet jeng ke balang presbyterian baru ban pendap ya ke jinglut jing sep ke bala pulut hak te toilet hak te ke si nalor ba merabon sim MLA kenong po lai don langru du ba balajit MDC kenong po kinong ilam snong jong kesnong umling lambrang nadu rong bak snong lembat gitkhot temen basan jong balang kilong kemilang pa bot kikon samla khmat eru gi bohong ba jo isurok te yamata chitem dala biang kata gade kejing keren tu po tenre wala kataru nagaliang MLA gedang ahi kijing rap kamde e banong tang kata surok dala pendep ya kataru ban ni dokumen ru bai kani kejing angnut kejong pi lala ban penurlong bat kum ka balang ru ngi iba hidon hakaliti benang penbah ya kani gaying mani ka bama pi hidon na ka benta ban renovate lan ban penthmai ka namar bakat dang mi kisngi ki longjing ki dukhot jong ka balang ki lanang bun ki lanang penbahai ka balang denrei Nagaliang kejongi banong ban bu skim direct hi banong ai bah kerpang hi nagabenta ban snaying mane kalau ba e bah lang baga skim ke bungi don nagaliang kejongaru la persang hi bania donet katu kat ni nagabenta banang penbhai ke mane bat ngila persang ru ban ai kilat jingarap banang penbha ya ke jingdon kam hapo jong kane ka ying mane ke babu fi don ban snakat kate ke pankhana lane kate ke tingki ke banagaliang ke MDC scheme ladai kersan hila ka balang ka jinya sebor kam desu ke malu mala rali ke babun de ban kersan ni ki longying ki baduna ka yo kakot khamtam chunong kandong ke beim la karep sodang ye tip ha ya kata de ke jing persang ke jongi ban ai lang baki scheme khandiak kan soi katahi kan yarap ye ki longying na ka benta ban punsting ya ke jing don kam kiba kabalang kadon tingi kermen bagi ni kijing ai kijongi kinlong kijing kerku kinlong kijing mentoy naga benta kabalang naga benta kasnong kabama pipidon ni kermen ru ba habang iyo ya kini kilat jingarap pin sumaru yaka pinda penbaha pinda pen internet pinda rigendong yaka bahkan long kijing mentoy om tang na menta sipor andre kan long kijing mentoy borobor khamtam ka sorkar menta nadu ka sorkar jela hadu ka sorkar India ka persang kat malak banwanra ya ka jingkhuj ka jing subah kata kade ka thong ka ba ka sorkar India ka don ka sorkar Meghalaya ka don menta kade ka badi e ngai ka jingero na ka benta ka perkum perkhat ka be ha ka managing committee ha ka dorbar snong hagi patba bagum ta terba muskur ha eng te en hilang kemud bagi UP la lam pisete KLP BCG lam lang hate kata hi ongkor ko perkhat ka be ye chailang hi ong borok ong ta hi ong ha be eng chilang telong sup bopi sup ki khon ki ti sup ki keme ki pa sup ki no hi kai bat kam ta te te ha ka badi ka bat ka skur kan chu khana chai nga phi ban chai ila yo ban ye kran be ki nong yalam ki chung phi ban yo ya ka building ka bat mai bat kam ta te dia mentahi ka sarkar kanang phai khmat ban ai ki building ki bat mai ka de ya kini ki school sarkar ki full government ki full fledged government ongki kini ki school government ki ba e ki sunong ba pher po ka jella baro ko we kinang yo ki building ki batumai mar ki school e ki school sarkar pura kamut full fledged government ang ba e ki deficit pattern e ki ad hoc pattern e ki SSA but e ki full private du ba khen kelum imalu mala phata san cha ki school le e ki Teka sarkar haba ka sutulop ki tulop ki affair
na ka woi ka pattern cha ka woi ka pattern kana ka sarkar ba manta ka khampai khmat hagi ni school government school sarkar bagi la bun manta ki school government ki bala sha I syra kam tu la ne ki bom air ki building ki ba biang kam ni kam te manta ki la stang ban yo ki building ki ba thmai te na mar ba ki chung phi hani ka dei ka deficit bat ka SSA ba manta la khambun snem ki la sange ban ai school building ka ba he ki ba ai ki nang chua che jo ka ban nyu lak ba khat sau lak bat kum ta te ti tu ya manta kum ba nyu prasnem chandrlat ba kila sange ban ai ya ki building ki batmai namar ki SSA ka jing hisha ka long ba ka sarkar Delhi ka page long ba ka yudais apa ma ka long ba ka yudais mu dia ka jing don jong ki kena enrollment habala budin ba ya ka jing long jong ki school hapo ka jalami khlia ki ba hap hapo ka SSA ka long ba ki kena la duna bare ki no hikai de bun gi e gi palat khat 8000 tam ki no hikai school SSA hapo ka jalami khlia te hendrei habaya nujor ba ka jing don jong ki kena kamdunai ki egi skur ki bala poy ke single digit ong ki single digit kamut ba du san ngot dun ru ngot du chupo ngot brapo ke chupo te ka sarkar ka kham prakhat ban ong bate kan ni pelut pisa isu tulop ki no hikai ai building hende ki kena air ki te long raka hadu ka jing thung no hikai thmai bro school SSA di chipi kila kham perking ki thung barer ki kila ile ban rationalize ka mut ba dang thau buduna kena leilam na chatu komta ter kata dia hagi skur SSA kahaga beide bat ka deficit bat ka ad hoc hadu menta ka sarkar baniyo ki building gi batmai lembaga education department bat air ka ba ai jing rap lai lang stangi minor repair ki ni gitu bese ai gam tu thande nong banjo building thmai hi ka ditang ya ki school sarkar te namar bahani chnong tung fider ka school sarkar ka pura dengan government LP ta ka dau phat rungur ka banjo ega building ga batmai kata nor banchne school building ga batmai kat kum ga estimate ka bale gitu ki bala yo menta ki e new tagli ki classroom kalong e du kham man chwa di sau pu arlak ni bahadin ga ku sau san lak ka jing panmang ga he da i ge mele ban ai do kata telar lot kata ga di ka jing sisa namar ga scheme jong i de khandon ga telari ban ai banchne building ga batmai baro dia banong additional classroom banang chne chi kamera amra kata ngila ban perkhat bat komta te di hang ta kawan gani gaji keren menta Meghalaya Post.news